ka Jingduwai ka long ushabi ban ple bat ban khangi kino ki bor ki bawan ban yale la ka day ka Jingim ka bashimet jongi ne ya ka yen ka sem ne ya ka Shillong ka thau ne ya ka ri bat ya ka jaj ban riu la aya ka bor ha ka balang bat yaw ni ushabi bawat ki kherdop jong ka dujok kinam la ya ka ei ka bangi te ha ka khndo la te habneng bat ya ka ta ka bangi pelat ha ka khndo la pelat ya karu habneng Iwan bandem ni berela pasnya hati kejaru cistu kacing kau ka jing isenai bat jing i jong Habangi pet ya ka ni ka ri jongi ni snow sin ni snow mulung ya ka na marhabaro ki liang la lin shop la le ben ya ka ni snow si bat snow diaw habangi I kat no ba ki bor jong ka jingdum ki be ben ki ban ben bat le don bor ya ka ki long yeng ki long sem ki jot ki pat ki pra ki khon samla ki sakma ki jingdi jingpin pu at ha ki drugs ka kyat ha ki jing auria ka jing hiran ha ka jing yo jing kon ka kamai ka kaji ka jing ya shukor ka jing thok jing thang ki jing kwa lalon ka balam sha ka jing bam klom ka jing sha ban ben ha ka rap ka riang ba jen ha baro ki liang nyo I ba ka ni ka jilla jongi ka don ha ka duriaw jong ka jingam jillop ka bashir khai bha Ngem la tang ban chupet Henry da ka minsem jong ka jing sngokia ka Potternet Gospel Media Ministries sa shisien kalaya wer biang ya baro ki bangen ha ka khat saw torek u September a hajar ka khandai ha soso tham auditorium ban kirpat how try ba ban wat ya ka khmat jong u ngai ngui ublei ba ublei usi ko may Pastor Bantei de lumba kan ka healing festival nga community bakari ka jengi kan don kata ka change kan im sa ha kata ka jing im ko balong bakenja perthai ma de kin mat ko ta unong pen im Yan iya bagi jingi akan kisni nam takan ri nam takan jela jongi kham tam lagi ni kisni ki khun samla kham tam ke langop aga di ma aga bam like drugs ke bon jai jindi nang perthai kengi bu ini Jingduwai khmat jong belai akan kisni ngej mau belai kelai gini bro Nongthymmai gini bro bagi tai ba im aga bedi aga bam chate sakum ki bor jindu maka bor jang mariang na ki bor jong sim ka perthai ngej belai unte kum gini baro bi khun samla jong ngane gari jongi bunju ngane jela jongi yo e jung kelaj ngubang ngane Jingduwai ke jongi ke stam kumbanga ro ila dia ngalaim ngalayo ka jung pen im nong trai tenga kwa abe ki mensiam baro khoi ki im lang kumbanga ngalaim tenga phlang ne ba leng ba jong Jesus Christ hi bangayo kata ka jung pen im tenga kwa abe kani ka kari jongi baro khoi ba kin yo lang ya ta ka jung pen im kumbang yo mani ji anu jingi ro ban ta kham tam e khut samla ko sibun ka jing jelai ke jong sendiri ni ke Shillong ni kan nong ba ju ni ke jela ke ju ni ke jang nu ke jing wan kan ni ban sakri kan ya duai lang ni punya seng lang wa ni ban tei kum ga ta ka duan ka bo bli riang ni jing
maka jubah mau boleh jubah biru kan ke Jingduwai ke cungi ke seni nambah kalong ke jing kerkui ke jelas cungi kalong ke jing kia sya ke jelas cungi kan mana kata Belum dek ki kambak mah. Keri macam. Kebanyakan dek ke Shillong tahu jungi, pasang jungi saja palat supnya. Dek segawai ngadil pi bak Shillong jungi kan kalalut. Ma bak Shillong jungi kita ke cincin kita ke drugs. Kita nak bahin jungi kita ke drugs ngapin kita naga kata kita mungkin mikir mungkin lain. Ialam yakani ka jing shakri jong ka Jingduwai de Pastor Cromwell CM Umlong. Bat kani ka jing shakri ka long ka bashit rahem de shisha. Lari ki priyo junga ke bala khot de ke kateng ke junga ngutrai. Kin penret kin duai kin wad ke khmat junga kin pai nagal di bamman chuki. Try wangan sngur beneng. Ngan ma ki pop chuki kan penkia ekari jing. Idan yu shabi. Ushabi ban pli ke jing khang joga beneng. Unwan hiar. Un yo sngew na beneng. Un ma ki pop jingi. Barun penkia ekari ke jingi. Eke nongba ke chi ke jalai ke jingi. Hallelujah, Father God, we come before your thrones. We come before the throne of grace, O God. As your people, O God, called by your name, O God. We are your people, O God, redeemed by the blood of the Lamb, redeemed by the blood of your Son, Jesus Christ, the name above all names, the name that saves us, the name that redeems us, the name that deliver us, the name that unite, that bring us together in this place. Hallelujah. My God, we are your people called by your name. Hallelujah. We are here in this place, in this auditorium, O God, to ask for your forgiveness, O God. My God, to humble ourselves before your presence, to pray, to seek your face, to ask for forgiveness, O God, to confess our sins, O God. The saints of the church, O God, the sin of your servants, O God. We have committed sins, O God. We have grieved the Holy Spirit by our sins, O God, by our weakness, O God, by our shortcomings, O God. We have grieved the Holy Spirit, O God. We have divided your church, O God, your functional body, the church, O God. We have divided your church, O God. My God, we come before your presence, O God, this morning in the name of Jesus Christ. Through the blood of your Son, Jesus Christ, O God, you have opened a new way for us, O God, to enter your thrones of grace, O God, to find grace, O God, in time of need, O God. We, the church, O God, in the city of Shillong, we, the church, in this land, O God, in the state, O God, we desperately need you, O God. We need the Spirit of grace, O God. O God, this morning we enter into the trains of grace, O God, to find grace in time of need, O God. This is the age of grace. We are still living in the age of grace, O God. Trying in Could try you one sugar can sugar. Could try come gabalang metre come jume. Hakarikan nong bagi padma. Yaga pop sugar balang go try. Ni padma bega pop sugar shakri jume. Ki brio jume ki balak hot. Deke kerteng jume go try. Me anglar ki brio jume ki balak hot. Deke kerteng jume kin penred. Ni ai ngo yo blay bada ki spa ngot ki banget nadok ki badang samla hadok ki bala khamrang ba kilawan shikani ka Jingduwai ngila sakhiru bon la ki kunhon balang ba phe kilawan shikani ka jing shakri jong ka Jingduwai bat kilai shim bynta da ka jing shirham bada ka minsem jong ka jing sokhia ban kerpat banyasat ya ka wei pkoi kamat hakmat utrai Dela ka sorkar, dela ki seng balang, dela ki krap khar ki projabing, dela ki priya ki bran ka spa ki bran ka kerdan, henrela ki priya chobe, ki balak khar chobe ablay. If my people, you said to God, no try, ya umesi, no try, ya
Penem tra ya kilong yeng. Ya kilong yi Penem try Ya kilong yi Hagari Jongi Penem tra ya kilong yeng. Oh Penem try Ya kilong yi Oh Penem try Ya kilong yi Penem try Ya kilong yi Hakari Jongi Penem tra ya kilong yeng. Penem try Ya kilong yi Penem try Ya kilong yi Oh Penem try Ya kilong yi Hakari Jongi Oh, teno try ya Oh, no try Ya umensi no try Ya umensi no try Ya umensi Agari. Hakari Jongi Agari jongi. no try Ya Umensi. Teno tra ya umensi. Teno tra ya umensi. Agari. Bynta ya kabala. Bynta ya kabala. She shall try. Ya kabala. Penem try ya kilong ye. Penem try Ya kilong yi Penem try Ya kilong yi Penem try Ya kilong Agari jongi. Hakari Jongi Oh, pen can try, ya ki baba. Oh, pen can try, ya ki baba. Pen can try, ya ki baba. Hakari Jongi. Oh, pen can try, ya ki baba. Oh, pen can try, ya ki baba. Oh, pen can try, ya ki baba. Agari. Hakari Jongi. Apostle Paul ukhat yaw Timothy ning konge habo yalom lang ikiprabenget akabalang Ephesus. Kabaning konge kamat kabaning konge bagiwan ban yalom lang. Paul ukintuwai man CM ban pelong ke jingkerpan. Ke Jingduwai ke jasad bar ke jingaingo nam de gibrio baro kintup na gis CM ke bakra batri ke ban kabor. Balay waving in your im ke jing ke besuk ke jar jar. Ongge kti ke bamut akwe ke kentien baga jingsuk kan sensyar. Kajing rublay kanan peaceable life. Kajing kabasok kabasain kajing kabarublay kabajar jar. Kabar kalong all men babaro kibriyo kinyo ajimpan im. Katong kabar kalong babaro kibriyo kinyo ajimpan im. Bagabalay katong juga Jingduwai kalong.
bagi beri berokin poisi ke jing tip ye ke jing shisha ke jing sokan sensar ke tai ke thong jo ke Jingduwai kabar ke jing penim mi ki beri baro baga balai bagi beri baro ke balio jing penim kini thuru ye ke jing shisha kini de ke thong jo ke Jingduwai pen gendo syapang kapo pen gendo syapang kaho Gendo syapang ka jing bisa tu men sim jong mi pen gendo syapang kapo pen gendo syapang kaho pen gendo syapang ka jing bisa tu men sim jong mi Sayang I try, sayang I try, sayang I try, sayang I try, du men sim trong mi. Bên kinh đô sẽ thang cả bộ. Bên kinh đô sẽ phang cả hồ Bên kinh đô sẽ phang cả chính bị sa Từ mình sim trong mi Bên kinh đô sẽ phang cả hồ Bên kinh đô sẽ phang cả hồ Bên kinh đô sẽ phang cả chính bị sa Từ mình sim trong mi
The very presence of God is here in this place. Kajingdan ringkat jo utrai kada nangne, utrai udah negara jaga, utrai udah negara yeng, utrai udah negara deteriam, makoshi kitela barabai, utrai wangan sngau nabneng, utrai wangan mad pop, utrai wangan berkaya gari, try play jaga, medan negara jaga go try, shikaraba. We pour out our hearts, oh God. We cry out to thee, oh God. My God, we seek your face, oh God. Wholeheartedly, oh God. Sincerely we come before your praise. Pag aka barok kabangile, hakabari, utray un ainong hakabapao. Nginget skem, babarok ki bangiduwai, nginyo iye ki jubab, hakini kisngi ki bandangwan. Ublay ubangi syakri, uday ublay ubajuba. Ngin yaro ika kerteng jong u. Omnon kahima kabakrau kunjome. Omnon jingsen shat kabahon kunjome. Kahima bamchikutkan lo. Utrai usen shat. Sunshine, Shabam Chico. Sunshine, sunshine, Jesus, sunshine, Shabam Chico. Kihima baro, kiben real baro, kapor bat puram, kalam jong me. Ya ingo ime go try ni go pore ba ko ora blay ko bangiyo ako kunat banya lumlang ngene ge jaka blay ya ka banginyo banya duai blay khmat jome banya kren banya slok bat me try ban aingo ime bat try ban kerpat ra khmat jome bat try ngi aingo ime blay na mar melong blay bo juba melong blay go try ubang ho ba amen ko kun ra try ko boy ge chinkular ka ba mela kular blay ba ge bangi duai ge bangil kerpat blay shisha ka ktien ge jome ka ong melong blay ba snow ba bo juba me pen khia ye ge ri ge jongi mele ki kamba ablay but ye ka perthai ba ka wai go try ngai me ker khu shwa ke jingwan ke jome me pen emru ki babon ngi ai ngu me go try ka ba me mela snow ke ni ke jingduai ke jongi ngin mi nang ner go try kum ki bru ki bla pen sle ke jome ki bru ki bla pen thamai ablay but to arab ke jing ba ke jong blay ku pa ke jing ai ke jong Jesus Christ bo try lamba ke jing slok um se ma khoi ni ke lorang khat ba ngi baro ki ba nang ne bat baro ki be shakri me ki ba nang keleng stelak perthai ta ki bam chukut ro amen amen.